Komisi benta ban permi pisa bantai ya kaying mene bathamai ka palang Presbyterian Sokar kala pelong da ka Food First Council of Work hapalau kaying mene Presbyterian Sokar balapanya da ka fundraising committee ha ka jingdon lang rengka do ba ransom sutunga kum kongsan ka kongret rona kumdait kum ka sembut kongsan hakane kasngi lambat kitemen basan o Pastor W Mersing kidekot ka committee balang kilawan bania syembentalang da kilong kimi kilong pa ki konsemla bat ki hap ki baret Kumbon penpau hang ne bakane kabalang kadai kabalang kabadang rit kabadang dantang hendrup santli kilong ying bat kalong sisa kaba ban pendap ya kana kaying mane ya kabakila sedang nadu senam arajar sipau namar kidang dei kibaduna pat kumta ban yara ban penmi pisa bantai ya kadai kaying mane kila pelong da ka Food First mentakat sengi kita kinong snong kila pen kre ya kimar pam kimardi balai paujat kum ki jingbam tenrai ki jor ki jap ki sok ki pai ki jan tenrai pat ki jingele kai beper Haba ajeng keren na kaliang ka kongret rona hakane kasingi kala ai kublai ya kide khot balang bakala yo ban wan sakilang hakane kasingi bana kaliang jongka kala no jingerap shipau hajar tengka na kabenta ka jenglot ka jengsap hakatai kasingi komunia snok tilang bat ka komiti na kaliang uba ransom sutunga ro ulai ro ya kinau tri balang bakila wan ra ya ka thong ban penbit penbiang ya ka jengdan kam ki para bangai haka patang ban wan na kabenta ka burom jong ublai kaliang ka jonganga ai ka jing kublai ka bakar pang ai hap di berit Bapila ruan ruai pensung tenat ini ke Negapur kublai shibun kajing slur kajong pi kasur ke basngu tenat kajong pi nangi scam bapin salong iwe na i star mo kidon tu ki Blackpink ki bayi laya pau nam maduk mentah ki ong man ki tliwing rudon jing ruai jong itu Asian ya pi klem kiu pi klem ting pi yang bet ngapet khawa jong pi dang mut pi khnyu kumba khnyu mangau pi klem khnyu tenaga negadang ong pi kublai naga benta ka jing slur jong pi nga ai kublai naga benta ki parlok longkmi ki balai I naga benta ka jing yatli pilai wan pai pilai penlak lagi jong ki por ki jong pi adon hang ne kublai ya pi iwei pai wei baro ki be adon kublai cibun ni culi kublai cibun ubas kublai cibun dew sentu salilam ngaji ngan satung ngan soong ba dan selong ka jing sak kan mau naga benta ka jonga but namar ba phila priang buram inga kan neka sngi ka bamenta ngangai sia mu blei ai ngai ka met ka bersat ka baklan but jai bangala tip ka jing tmu jong kan neka kam na kaliang ka jonga ro tip ngada de bayale bit good ang bayale dan na kata ka daw poire no dan re ngangai scam ba don kalat don kalenti na ka benta ka jonga ro ngania snok tilang bat phi ngania snok tilang bat kane ka fundraising committee bat ha kane ka por ngaseo ko ban penpena jing ji chabe bisa mai ma pobek ka klempoi perkhat bagan de na ka benta kane jumut Food First tengah mut labam ke Henry do na kaliang ka jongar ungan persyang ya ka bangan ya donate lane ban yo snok tilang bat kane ka fundraising committee kat ka bangal nomor pitip ngate ngadon pedeng jong jing le dengan sa IT hakan nika fundraising committee kumba shipo hajari tang naga bentakan nika sengi ke pamenta Kongre Rona in long kalenti sa kasorka ngangala ban plan na dong sedong mai in late sate mai mo kum kata kanong yalam in late sa kasorka naga benta kijing don kam jong ke snong kata jong ke imlang salang jong kibalang kibalang sene baro kata kadai kawai ka benta kabangahi ngaongi teman besan dengan semua komen akan kapor ya ke jingdon rengkat ke jong kongret rona pilala pelai por kenang-kenang kamtam maniron menta ha kene ka Food First lapan baik na kabalang ba kene ka Food First Council of Work kadai ka benta ka lapan baik na kabalang bat ka thong ka ba khmat kalong ban la ban teng ya ke jingtei ya kane ke ying ka bakentang ka joblay ilong ini isembo ibarit ibami na kane ka Food First kibala banyarap nang mata ka jing snai kane ka ying ka bakentang ka joblay tinagaliang ka jonga kane ka por habang asyong mane bat ngalayo song ya kabenta ka ba kabalang kalastang mentala bun snam bantay manstang mansna ya kani gayeng mane ndai do san la nadu snam arajar sipau mene kat pangadang syong ngarap perhat mene
ngaperkat ka ai ka benta lani ka ai kani ka jingthmu ka bakapalang ka tei ya kani ka ying mane kumoong mane kani ka ying mane latei na ka benta ka lawe jong ki khun ki ki jongi jong ki siu ki jongi ka ying mane ka bahe bat kani ka ru ka dei ki jing start jong ki nong yalam jong ka palang lesin na teng jong pi hakini kisnem ki belalit no mo pi ut pi nam balai kene gi mane ka bahe kat ne henry kene barok kadai na ka benta ka lawe jong ki khun ki siu ki jongi phim xem perkhat ia ka dor ka jing he jong ka pisah kini ke sokhar gelem kumta kitip bagai jelut kolong daki lak daki klur henry ki persyang kendiat pakendiat kini ke baro ke ba pilale kalau kedak ke jing i ke jong blai bat kumjuru ha kini ke por len bagini ki kakam ke ba pi penlong ya kini ke food fest council of work ngiu i ngi pakat ngiu i bakam don dore henry ha bangi pe ya kini ki jipun kre ki jong pi ki ba ni dadap hun da sisya bat nada kemen da sisya hi bat pi persyang bale ya kanu kakam om jaka tulop ne ka jing tre jing ta ka ba pi rep pi kamai ka ji henry kini ki ba pi le ha kini kesni kaden om na ka banta jong pi simet henry ngatip biang kadai nak banta kakam jong konrat trai jong kapalang ubakam tam bantai kene ging da kumno ban pendek iya ka God's gonna do what he's gonna do. He's always up to something new, and you never know just who he's gonna use. So when he calls your name, my friend, find your place and jump right in if you wanna be in on what God's gonna do. Hello. The fried rice of Tatater, the Chinese food. Hakastol nomor 4, Rio ya,